khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long kaei kaei kaba kmen haduh katta katta na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Sakwang bad ki riewieid ïalehkai napoh ka South West Khasi Hills District, kiba la ap khmih lynti mynta la da ki phew snem ïa kata ka madan ïalehkai babha kaba la kular ruh da ka sorkar jylla. Ha kaba mynta ka kynti, kane ka jingangnud ka la urlong hadien ba ka sorkar jylla ka la mang pisa haduh 44 klur tam ban tei ïa ki madan synthetic athletic track ha ki lai tylli ki jaka hapoh ka jylla, kawei ha shnong Sakwang, kawei ha Ri Bhoi bad kawei pat ha Garo Hills. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingleit jngoh ïa ka shnong Sakwang, na ka liang u MLA ka Mawkyrwat u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, u la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw haba u la pynbna paidbah ba ka sorkar jylla ka la dep mang pisa na ka bynta kane ka madan ïalehkai bad shen yn sa ïoh ban pyntrei noh ïa ka, bad u la khmih lynti ruh ba kane kan long shisha ka jingkyrkhu ïa ki paidbah. Kumta u Bah Renik u la ai khublei kyrpang ïa ki paidbah jong ka shnong Sakwang kiba ju ïatreilang ryngkat ryngkat bad ka sorkar jylla, khamtam eh u Myntri Shnong u Bah Shining Star Kharjahrin, ha kaba ïa ka ITI ruh la ïoh ban tei ha kane ka shnong, bad na ka bynta ka BIET kaba la sahkut mynta la bun bun snem, u Bah Renik u la ïathuh ba ka jingïakren ka dang ïaid shakhmat ban ïoh sanction ban tei noh da ka DIET ha katei kajuh hi ka jaka. Hadien ba la dep ka jingïaseng Synod, ïoh ban peit ïa kane ka shnong Sakwang. Ban ïohi ïa ka jingkylla dur ïa kane ka shnong, sngewkmen haduh katta katta. Tang ngi la ïoh ban peit ïa kane ka skim um, ha kaba la tad um na kane ka shnong Sakwang, kaba kynthup ruh ïa ka shnong Pynden Sakwang bad kumjuh ïa ka shnong Marshillong. Bad ngi kyn dang sngew ïeit bad kynmaw ïa ka jingdon kane ha shiliang kaba dei ka ITI. Kane ka shnong Sakwang ka la long shisha ka jingkyrkhu, ym dei tang ka shnong Sakwang, hynrei ka la long ruh ka jingkyrkhu ïa ka district baroh kawei. Ngi sngewtynnat ruh ban pynkynmaw ba ngi dang shu ïoh sanction ruh ïa kane ka synthetic athletic track, ha kaba ngin ïoh pyntrei noh ïa kane ka madan ha Sakwang kaba la khmih lynti da ki trai shnong, da ki samla la bun bun snem. Hynrei mynta ngi la poi ïa ka jingïoh bad ka dang ïakren minister, lehse ngin lah ban buh ïa foundation stone ban tei ïa kane ka madan. Ngi sngewkmen ban ïohi na ka por sha ka por ba ngi dang ap mynta ruh ïa kane ka BIET, ïa kaba ngi dang pyrshang pynkylla noh sha ka DIET, ïa kaba ngi pyrshang ban pyndien ïa kane ruh, ba lada ngi ïoh sanction sha kane, kane ka shnong Sakwang shisha ka la long ka jingkyrkhu ïa ki paidbah jong ka district baroh kawei. Ngi pyrshang ban pyndien na ka por sha ka por, ba ngi sngewkmen ban tip ba kane ka shnong Sakwang ka bun ki jaka ha kaba ki lah ban ai ïa ka sorkar ban wanrah kawei hadien kawei pat ka skim sorkar ha kane ka shnong. Te ngi sngewkmen ruh kata ban ïohi kata, bad ngi da sngewkmen ruh ïa ka jingïatreilang jong ka shnong na ka por sha ka por. Myntri don hangne bad nga mynta, ha kaba na ka por sha ka por i ai ka support ban ïatreilang bad ka sorkar, khamtam ha kaba ïadei bad ka roi ka par. Te ngi la ïohi ïa ka jingkylla dur jong kane ka shnong, khamtam ha kane ka jingpynkhreh kane ka Synod, ka la long shisha da ka jingkyrshan kaba radbah jong ka shnong, na ka liang ka bor shnong bad kumjuh ruh ki paidbah jong ka shnong hi baroh kawei, kaba la pynlong ba ngin ïoh ka Synod kaba jop, kaba pawnam haduh katta katta, ha kaba baroh ki paidbah nongwan jingïaseng kim khmih lynti ban ïohi kata ka jingtbit jong ka shnong Sakwang, jong ka balang ha Sakwang, kaba lah ban pynlong ïa ka Synod kaba jop haduh katta katta. Te nga dei wan peit biang sa shisien mynta bad ngi sngewkmen ban ïohi ka jingitynnat jong ka shnong, ha kaba ka dang sah jong kata ka jingitynnat jong ka por long Synod, bad ngi khmih lynti ïa kaba ngin nang ïa pyrshang na ka jingtreilang bad ka bor shnong ban nang wanrah ïa ka roi ka par ha ka shnong na ka por sha ka por.